Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Badai Pet yang katenat kakit kabak jong ke Sarkar Jela ubak dah sekiat lamari ulayok an pelait paj bak yang ke trailer jong ke film Ahor ke film Kasih ke bala akda ubak hilarious barbecue ubalong ru ha ke juk kepor kum utrai ke bala long men ha ke arku artering mentau benai haying sa jong bak hilarious barbecue hamalki shelong Sim jonga kekinjai ngam de jing susi jing susai tang jing men kacha bangapet kacha bapa Kajing pelat paj ba yang trailer ke ba 10 minit san pau second la pelat ha HK Films channel kalong ban pentip syaki pat ba ka film kalajan mi ha bijo cinema shelong. Hey, he's the best. It's coming for you. Ban indak kang basa ujaf ulawan. Ban penduk ya kucing ma ujaf ulawan. Wan kusrai kolok mentan ujaf ulawan. Unsur pet kaci jnai nanga ujaf ulawan. Ai ketika mon ai ketika diam ujaf ulawan. Wat kusrai shu wat long diam ujaf ulawan. Kau jengmut film Ahor baling ai kerteng Ahor. Kat bang ada perkat dia kerteng film ngan ai kerteng ayu ngala perkat Jeff tu buat kiwi. Tu ban ai kerteng jingit tu ngam jukwa re namar la bon pelat film jingit ah. Te ngam di ba kan thoi kiwi de lala ga jong subject. Dekat bang ada yang syongka bagi polok don wi polok jengahi don hangte din Johnny ya keren du dang wan ring news ya ketika event gawai jangka Ahor bayale ris kalima tinggal yo jumut senan man ai senan ka kerteng Ahor ya ka film bat ka jumut jangka Ahor kalong ka bunjat ngila banong ka Ahor keti nang ta Ahor keti fitip mau tu ka keti ka long ka jersey bat kiwi ka jumut ba jeliu bat hangne ka hakini ka film jangka Ahor ka de ka jing sniu namar kata kendiat ya ke bayadai bat ke jingja hakim lang salang ngarang kemau ngarang sa haying me misha dang ret tang la ja khna ni ki thai lumparing laban marki khamtam babon ben ni ki thai lumparing pin salap ba ya gamet jiki hadin shitayo artayo ba pin ngin sa pin ya po trailer mta hadin shitayo artayo pin salap ya gamet jiki khamtam bon ki khna school e bat da filap ya gamet jiki diki bilit kilap ndon shu ka khmat ki khat met apo gamet ndon shu Degani ka film Ahor ka kata kindiat ya ka organ street ka jingle business bean jongno ngamla ban kedo you know tang na gadau ba kin yo ban kamai spa aku ka jingim kile ka tugun saliara ya ka jingim beriuru klong bat khmot ibar khoi bala ban penyat kami gitu nama ki remba tengam ngakum kita jur pat ya gini kubar ka film kindiat bat ka kubar ka bakam kerpang sisu ha ka film Ahor ka dei sepang ukpa bat ke khun bat ke jingade ha padeng konok ke jelami khala jungi ke belatap lup da ka sap ka phong bali ka ni ka sap ka phong jungi kana power singa baras ka tu menta khendiat snem gizdang ban mi sabar ke jela ha kari india wat sabar riru ka zaman mi namar ba kila sim priority ya ka sap ka phong ha ke jingim namar baras ka tu ni barokhat ni na perkhat da pas BE master ne ni puli geno kono gajing puli ke ba heru ni update tang ka kam sarkar dei na kata kadau ba kasap ka phong jungi gari no shadin kadai na gamdai kadai bon bam agri trai bon be pa trikam sarkar li barokhat don kam ka bha pala da yo kam sarkar le hendrei kasap ka phong ru phide ban trikam to ha ju ko por phimdei ban plate ya kasap ka phong tengoi phi ka kasap ka phong jungi ka bon ba po ka jela de gari no shadin namar bangi khimi len tv dak ta ka wei benta hendrei menta khindet snam kila mi shibon ba kisap bat na peding de kisap ki phong ha ka jela ka film making kadai ka wei na kasap ka bakrau ba kamdei ka ba mentoi tang shimat tang aktor na actress na uba penmi ya ka film hendrei babon ha hagi department ba fair ka film making ka aji mentoi nadu ki ba shoot nadu ki ba edit nadu ki ba le ya ka lighting nangta ki ba page ya ka transportation ki ba page ya ka bam
bonjan moh ba kuman phila man kubori kata umdei tang bayok nong bayok mentoi tang katu kaningot handiki bon ba ki bayok jing mentoi naga film making te kadi gini ka ba ngakwa monong ba ka film making jingi kala pau ba kasang ban kiu ba pa chala mata nginum slam shu ba ngin sapoi hagawi gasni ba kibriu shabar ka state ba shabar gari India ro kin sa ithu Andai sikinten argenten kum ke jing kitbok kirweng ya kibidan lang hang ni kum ke jing pensluro ngila abanong habi de bat kane ka film bat kiwe de ki film kiba ngi se yo ban petkai lane ban pensultanat ya lade haki cinema lane haki yeng kisem ki jongi lajong katugas ngi kiba khot soba yang hagate ka program ka badan hapo state central hang teiro kade ka program ka ba la sultanat hadu kata-kata kane kadai sakawai ka program ka bolong kenja kum katu kadai ka program ka sultanat bat ka film ro nga iba mawat lai di tang i trailer batang katu ka new minute ro hande ila long sisa iba pen thrill ya kata ka jing snow ya kata ka jing mut jing perkat tengah kermen jad bangalawan ku chief guest te iba hilarus insa ai nga kawai ka CD for free mo bangan ya pej hayeng bat ki bahayeng bahasam te kublai shibon ya pi kumbaong i ba ayu mene ba mola long sisa ko musallu bahai na he ke body he ke met ke pat bat itnat ki rukom la action na ka wei galiang sha ka wei galiang kani ka pen i ba ka film industry ka jongi hapo Meghalaya la nengila panong hapo khasi jantia kala pair na ka wei ka por sha ka wei ka por mensuang kan mau ngi pe film khasi mo te ka compare ka don ni kata ka jingduna ha ka koreografi dan kini kita hendrai ngi bakat banangnya kipor kesi kadang pair kadang itnat kadang ibang kadang pensultanat susu ban pej ban khmi tenga so banai ke borom ke bakhrawe ya iwei pe iwei i inong sim banta ban penhe pensan lane ban pen itnat ban pen songshit ban ai ban sim susu ya ki kon samla khamtam ki jongi habi de bat kani ke industri ke bengi ong ka film industry jong ka state ngakermen scam ba lengba ke jing trai ke system ke jong pi barok hi ki bedon hagane ga line hagane ga benta pinang ya trai system pinang ya trai minut bat pinang yalam lenti susu ya kawai pa kawai ka samla lane uwai pa wai usamla ubadan ya kane ka sap ka phong lane ubadan ya ke interest pan sim menta hagine ki liang sina film ki jong fi menta ngadon ka wai ka film ka ba mane ngidang ya keren hang tay mo kay katang kajuk mo kajuk katu ko film hakatu ko singa ni toy people baki peni ya ka hang tay po pb jan khat bangar tu ko singa poi kapsnu hapo pb sipang la kelumar ong tu balai lu pa hado gane ya kelumar mo namar mata phi hapo city jongi kidon ki protest kidon ki jingle sobha kidon purkar khat aga tu ko skiro trail adon ke jing kelumar hapo pb hanrai onda la yo jing tip plan kadai ke jingle ya be tiket kajing yelet be ya ban pej ya katu film ka bekerteng kaju petip sipang iklumari tang bah kaju ko porwam sugdap da kajing so sengai kata ka mensim balai namar ba ka penpau ya kata ka sab dan ka penpau ya kata ka interest ka ba ki briu jong ikidon te namar ba ki briu jong ikidon ya kana ki interest pidon ki ba do thia do dam ban pen bha permiat susu ya kana ki industry ka ba pidon kalong kai ke ba pensong shit song shangan yangaro kum uwe na kibongut kinong mikmat ki bana po ka state ki jongi balai ngakran ya kata na marba ngangatip pipitip ka jingjinjar ka jongi khamtam habede bat ka yo kam yo jam hapo ka state amdai sho ka bakai kamdai ba ka sarkar kam persang kamdai ba ki kam kimdon hendrai labon sipau sha kinong wat kam ban ki kam ki badon kam bantre hapo ka state ka jela ka jongi tekum mga krento kasi mentar ko apa perken mau kani ka lenti kani ka lain ka ba kini ki ro ramba jongi kini ki actress ke jongi kini ki aktor ke jongi to ki kang ke jongi ro ha ke jo por kani ka banta ka ba ki kisim kadai ke ai ka banta ka ba la ban pli ki lat kelti ya ki khon samla khamtam ban yesim banta ban longkum ka employment tenga nganya thoi pi nado mensim donot jonga ngasoban penpau kata kajing so sngan hado kata namar pi long kum kiwai ki nong yarap yangi ke government ke ban provide employment ma wana de tang sipau khasan arpong ru
kajing penyok kadang kajing penyok tengah kermen scam ro ya iway iba pet ya gini ki film nado kani ki film ahor ki film ki basnar ki production house ro nga kermen ba kinong pet kin slur kinong pet kin ketik ka sim kanang ba piro pin sim ya gani ka benta mdei ban lej wat lej mare tang ya ka kam sarkar le sim ya gani ro namar ba nga nong ipi nagaleng ka government nakaleng jonga kumuway unong mikmat beritam moh bahapo ke sarkar nganut benong ipi bangingin persang kat bala kat badon i bori buj nagaleng jongi ban penkiu ban nyet ya pi ban push ya pi sakmat saprang kata kadai ke kamram ke jonga ke kamram joka sarkar ke jongi bat rengkat kata ro ngakermen ba piro pindan ka jinge trilang ban ngi